Ka Dorbar Shnong Umbuda, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 29 tarik Risaw, ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong, bad ha kane ka jingpynkhuid shnong la wan ban ïashim bynta lang baroh ki nongshong shnong, bad ïa katei ka jingpynkhuid shnong la pynlong ruh ha man la ka shisien shisnem, bad ha shuwa ka jingpynkhuid shnong la ïoh ruh ban pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot, ha kaba ki nongmihkhmat ka Nongpoh Constituency ba kynthup ïa u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh Constituency, bad u Bah Balajied Rani, MDC ka Nongpoh Constituency, ki la wan ban ïadon ryngkat lang, bad na ka liang u MLA u la ai sngewbha ruh ïa ka shnong da ka grass cutter lane ka machine ot phlang. Nalor ki nongmihkhmat paidbah, ha katei ka sngi la ïadon ryngkat lang da u Rangbah Shnong ka shnong Umbuda u Bah C B Syiem, lem bad kiwei kiwei ki dkhot ka Dorbar Shnong Umbuda. Ha ka shnong jong phi, na ka liang jong nga ngam pat ïoh ban ai ei. Kata ka dei ka jingshisha. Ka shnong ka jong phi hangne ngim pat ïoh lad ei ban ïoh ban ïashong, ban ïapynbeit bad ka Dorbar Shnong, bad ki seng longkmie, lane ki sport club, bad kumta ter ter. Kiba rit kiba ria ngi ïoh ban ïarap hangne hangtai. Hynrei kiba heh ba ngin ïoh ban ïarap, nga ngam pat ïoh ban ïarap. Te ka don ka communication gap, ba ki ong, ka don ka gap kaba sahkut hangta. Te mynta ngi la ïakynduh kumne. Tangba ka jingkynduh jong ngi ka la kham slem khyndiat, ka election ruh ka la jan bha, ka samoi treikam ka la jan kut. Te ngi la ïoh ban ïakynduh mynta ha kane ba ki nongïalam shnong, ki jingpynsngew ki jong phi ki dei kiba donkam suda. Ka ïing dorbar ka shnong Umbuda kaba dei kawei na ki shnong kumba la ithuh kum ka model village, la ithuh hapoh ka Nongpoh town hi baroh kawei. Ki dang donkam shibun ki jingdonkam ki jingïarap na ka bynta kane ka shnong ka jong phi hangne. Te ngi ngeit skhem ba kane ka jingkynduh ka jong ngi, wat la la ka la dier ruh, te ngi ngeit skhem ba kan long thik kum u thyrnia uban suh u ksai u sabut ter ter ha ki por ban wan. Bad ngi sngewthuh biang biang ba ki dang don shibun ki jingduna kiba ym pat lah ban pyndep lane ym pat lah ban pynbiang haduh. Ka long shisha kaba eh ha ka jingshakri kaba lyngkot ba ngin ïoh ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ki nongshong shnong kiba bun. Wat la katta ruh ngi la pyrshang hi ban ïadon bynta na ka bynta ki jingmyntoi kiba long kyllum ïa ki paidbah nongshong shnong. Ha kaba dei bad ka shnong ka jong phi hangne, shisha ngim da kham ïoh lad ba ngin ïoh ban ïakynduh khah khah ban ïapynbeit ïa ki jingdonkam ha ka shnong ka thaw.